Kini kita gisingi ka bangi im kita gisingi akaba kibabon ki yeng ki sem menta ki singyo i kibabon ki khon ki khti menta ki khlem ko ngo sho ya ki kimi ki pa ki chongki kibabon ki khon ki khti hagini gisi kim sngam ya ga ji kai ukba chongki bat kinyo ben ya ka jong ka kami kinyo ben ya ka jong ki bahayeng asam kibabon ki yeng ki sem hagini gisi Nyo ida la ke jong kikman baki khon kim sut nyo sho yala kikmi kikpa ki jongki ki babun ki enjoy la ke jong ki im kat bomon ki im kata ke jim ke ba ki penleran ya ke yeng ke sem ke jongki ublei kwa bengilong kita ki khon ki bayai lengkar kita ki khon ki bom sngap sho ya ka kmi rani ukpa jonga jongpi Ublay kwa bag nagajim ga jonga sping kalong gajim haga bangin penja purom ya ki kimi ki kpa jonga wat jongpi larangi penja purom ki kimi ki kpa jonga spi ki bakha ki bapan he ki bapan san ngai pi kabumut ba ni khlem ko ngo yo blay namar ba ga khtin ga jumle ko pi ki khon to ko ngo ya la ki kimi ki kpa hau trai namar ka ni kalong ka badai ken Kadai yang ai piki khon ki khtiban ko ngu yala ki kimi ki kpa how try Hendrai kani ka khtin menta kala long mar ra khongpong baki ki khon au ki kimi ki kpa ki deban ko ngu ya ka ai baki khon ki ong ki kimi ki kpa ki deban le ya ka ai ya ka baki khon ki ong ya ka baki pan na ki bat kata ka dei ka bangiyo i ha ki ni gisni ya ka eg baki khon ki pan ki kimi ki pa ki deban ko ngo karon ki jingpan karon ki jingmo ki jingpan na ki khon ka dei ka balong shabar baba ki babon ki khon ha kini ki si ki im ka ta ki im ka balong kat kum ka mon ka joki ki im ka ta ki im ka bapen sgo bhaili ki im ka ta ki im ya ka ba kim khen kor sho ya ki kimi ki pa ki bapun ki bakha ki bapen he pan san ya ka im ka joki Renga kwa pa nang pi kum ki khon ni don yala ukpa bat ni don ila ka kmi kumno ngi im malagasi hatungi im em bata gaji im ka ba pendon burom ya ki kmi ki pa jonga jpi la kum ki khon ni im bata gaji im ka bolong kat kum komon ka chople ki birgun ong o khon jong ta itnat o khon jong ta chu khon jong kata ka burom kan le shakayeng ka sem Kaburom kale shagli kimi ki pa jonga bat jongpi Namar ba ngilong ki khon ki ba ko ngo ya ki kimi ki pa Kidon shibun ki yeng ki sem ha ki ne gisngi kide ki yeng ki sem ki ba ukpa ka kimi ki hap panyam pai do no Namar ba ki khon ki khlem ko ngo sho ya ki kimi ki pa ki im ga daga jim ka balangkar Kaktin jumle ka ong ko ngo ila ki kimi ki pa how try Kaktin jumle ka khot yang ye bingin ko ngo hare ki babun ki khon hai ni gisni ki khlem ko ngo ki khlem sngam ki new ben ki penjab rom ye ki kimi ki pa ki joki da ka pikile ye ki ai ki kam ke belong persya ki mlang salang persya i ka mon ka jomble Kaktin ka jumle ka ong prowe belong ba ar pholai ket khot ka ba ar hoan to sngap ya law pa ubala pen khai me but one new ben ya la ka kmi habakala temen hang ni ka khtin jumle ko ba ka dei yangai phi kum ki khon bengin sngap ya ka ei ga ba ukpa jonga phi ukren bat ka dei yangai phi ya ga bengin khenkor ya ga bengin neukor ya ki kimi ya ka kmi jonga jompi wat la ka kmi jonga phi kala temen re kam dei yangai phi bengin new ben bun hakini ki si ki yeng ki sem haba kala temen ka kmi jongki ngai i Kidon shibon ki khon ke banyo ben no ya kmi ke jongki ke bala temen ya okupa jki bala temen Kidon shibon ki khon ke banyo ben ya kmi jongki ke banyo ben ya okupa jki namar ba kila temen Pe yele se don nap dang jopi hangni pi pe ini video pilong ki khon ba pidon la ke jongki kmi ki pa bat pinyo ben ki kmi ki pa pi pim sngam ya ka ege ba ki kmi ki pa ki kran ki kai ki pen ben ya pi na kwa ba pi ba ka ni ka de ka jing khot yang ai pi ba ka de yang ai pi bingin sngam ya ka ei ka ba ki kimi ki pa junga spi ki kai ki kren ki pendi yang ai pi
bat bakadei yang ai pi bingin niu kor ya kikmi kikpa wal ada kira long temen hagata karta hagadong kam dei yang ai pi bingin niu beng tang nomar bakila long temen kam dei yang ai pi bingin ong o pha ka babi Reka day yang ai pi bingin singot ho ba day maki ba pan start ba pan tip yang ai pi la kim don maki nginom la ban ngin start ngin tip hagane ga jingal ti junga pi ne ga jim ga jongi pat ka ktien jumle ka ong ngap ilo pa pat wat new ben ya la ka kmi anda kala temen ka day yang ai pi bingin i ya ki kmi ki pa ka day yang ai pi bin ko ngo bingin ngap bingin kengkor bingin new kor ki nomor ba kidai giba page jengai pi kidai ba pendap pendiang ngai pi kidai giba penbit na dong shedong agane ga jingi dai ene ga jim ga jangan pi ga bing im malagasi agane ga do jungi para ga jim ga kan jam sem ga khatin ga juble ga khot jengai pi begin ko ngo begin ngap bar begin kengkor gi mi ki pa jangan pi para bangile kumta kan nu ga jikmen aba uplay upai chene ga jim ga jam ga chupi kum gi khon ga kamram jangan pi kalong begin ko ngo begin ngap begin kengkor begin eat ya kikimi kikpa kichinga bar ke jompi blen korku